Para bangeit bad ïeit, nga pdiang burom biang ïa phi sa shisien ha kane ka jinghikai niam jong ngi ha kane ka sngi nyngkong jong u bnai ba ar, 2021. Te shuwa ba ngan sdang ïa ka jinghikai niam, ïa phi kiba sngap bad ïa nga hi ruh kumjuh, nga kwah ïa phi phin sngap, ngan pule da ka ktien U Blei. Namar barabor ka ktien U Blei ka dei ka nongrim jong ka jinghikai niam jong ngi. Te ka jingpule na ka kitab ba ar jong Samuel, lynnong ba 7, saw ter ter. La jia ba ha kata hi ka miet, ka ktien U Trai ka la poi ha u Nathan. Khie ïathuh ïa u shakri jong nga u Dabid, kumno U Trai u ong, hato phim tei kawei ka ïing ba ngan shong? Ngam shym la shong ha ïing kedar haduh mynta, naduh ka sngi ba nga la sei ïa ki paid Israel na Ijipt. Hynrei nga la shong ha ka ïing jaiñ kylleng kylleng, ha ki jaka baroh kiba nga la ïaid bad ki paid Israel. Hato nga la ju ong ha uno uno na ki nongbishar kiba nga la buh ban bishar ïa u paid Israel jong nga, balei sha phim shym la tei kawei ka ïing kedar na ka bynta jong nga? Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin duwai shuwa ban sdang. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngi ainguh ïa me Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi nyngkong jong u bnai ba ar, snem 2021. Ha kane ka step Blei ngi kwah ban ïoh ka jinghikai na me, na kane ka jinghikai niam kaba ngan ai ha u paid riewngeit ban sngap ïa nga. Bad Blei Trai Kynrad, sngewbha hikai lem ïa ngi kaei me kwah ïa ngi ban ïoh jinghikai na kane ka step. Da kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai niam, bad ai kin ïoh jingmyntoi, ba kita ki jingmyntoi Blei kin wanrah jingkyrkhu ïa ki, ïa nga kumjuh. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Para bangeit bad ïeit, ha kane ka step nga kwah ban ai ka jinghikai shaphang kane ka subject, lehse kaba phim pat ïohsngew ne phi ïohsngew ruh. Lada phi ïohsngew ïa ka, ka long ka jingpynkynmaw ïa phi. Ka por kam shah ba ngan kren shibun, hynrei ngan ai katto katne ki mat ha kaba phin ïoh ka jinghikai. Ki ïing mane bad ki jingkyrkhu kaba ngi ïoh na ki. Ka jinghikai niam kaba nga ai phi ka dei napoh ka ïing mane bah Cathedral jong ka Jowai Diocese, ba la long kaba rit. Hynrei nga hikai niam ïa phi na kane ka ïing mane. Te shuwa ba ngan hikai shaphang ki ïing mane lane ka ïing mane bad ki jingkyrkhu ba ngi ïoh na ki, nga kwah ban ai khyndiat kynja history kumno ka jingsdang kane ka jingdon ki jaka duwai ba U Blei u kwah ïa ngi ban duwai. Haba U Blei u thaw ïa u briew sha kane ka pyrthei, U Blei u la psiap ha dohnud jong u briew ïa ka dohnud tieng burom ïa U Blei, ïa ka dohnud ïeit ïa U Blei, ïa ka mynsiem wad ïa U Blei, ïa ka mynsiem ainguh ïa U Blei, bad ïa ka mynsiem kyrpad kyrpon ïa U Blei ban kyrkhu kyrdoh. Wat kito bym shym la ïoh jinghikai, kiba pyndonkam ha kito ki por. Ngi pule ïa kane ha ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki nong Rom, lynnong ba 2, 14, 15. Ong ki briew ki pat don jinghikai, ki pat ïoh jingtip na ki kot ki sla. Hynrei ha dohnud jong ki ka la don ïa kata ka mynsiem tip Blei tip briew, ka mynsiem ïeit Blei wad Blei. Bad shuh shuh ha ka shithi jong u Paulus hi, lynnong ba 10, 8, u ong, ka ktien jong U Blei ka don ha dohnud jong phi. Khlem pat don ba hikai, ka la don lypa. Te haba ki don ïa kane ka mynsiem ïeit Blei, haba ki don ïa kane ka mynsiem sngewnguh Blei, haba ki don ïa ka mynsiem wad Blei, te ki pyrshang ban duwai ïa U Blei. Haba sdang hi, nga tharai ki duwai ha ïing ha sem la jong, ha ka jaka ba ki don. Hynrei kaba dang ïaid ki por, ki dang bun ki briew, te ki briew ki wad kawei ka jaka ha kaba kin tei kata ka jaka ba kin duwai. Kata ngi lah ban khot ïa ka ka ïing mane ha kito ki por, lehse ha ka rukom sngewthuh jong ngi mynta, ka temple bad kumta ter ter. Phi sngew mynta na ka kitab Samuel, kitab ba 2, 7, 4, kumno U Blei u kwah ba ki briew kin tei kawei ka jaka ha kaba kin duwai. Kaba U Blei u kwah ban shong ban sah bad ki briew. Ngi pule ha kitab Isaïah, lynnong 66, 1 haduh 2. U Blei u ong, ka bneng ka dei ka khet jong nga, ka khyndew ka dei ka jaka ïuh jong nga. Hynrei ngam don jaka pat de ban sah bad u paid jong nga. Hato phim tei kawei ka ïing na ka bynta jong nga, khnang ba ngan ïakynduh ïa u paid, khnang ba u paid ban ïakynduh ïa nga? kane ka hikai ïa ngi ba U Blei u kwah ba ngin don kawei ka jaka kaba ngin dei ban duwai ha U Blei. Te ki Jiw ki sdang duwai na ïing nangta ha ki lum. Ngi kynmaw kitab Exodus, pule ka haduh ba sdang kitab Exodus, khamtam ka lynnong ba 33:11. Ngi sngew U Blei u ïakren bad u Moses, lane u Moses u ïakren bad U Blei markhmat halor u lum Sinai. Halor u lum Sinai. Nangta gospel jong u Mathaios lynnong 17, 1 haduh 11. Kumno U Jisu u ïalam ïa kito ki lai ngut ki apostol sha lor u lum. Bad hangto kito ki lai ngut ki la dur namar ki soh jong ka jingduwai. Kaei kane? Kane ka hikai ïa ngi ba ki briew ki dei ban don kawei ka jaka, ki dei ban wad kawei ka jaka ha kaba ki dei ban ïakynduh ïa U Blei, haba kin ïakren bad U Blei. U Abraham, haba U Blei u phah ïa u ban leit sha ka jaka kaba um tip, ban kñia ïa la u jong u khun. Ha ka kitab Genesis lynnong 22, 1 haduh 9. U la leit sha lor u lum, u lum Moria, ban pynkñia ïa u khun la jong, mo ban duwai Blei, ai nguh Blei. Te na bynta ki Jiw, ka u lum, na ïing na sem, u lum, nangta sa mih ki templ ha kaba ki shna. Ngi ïohsngew mynta kumno U Blei u kwah ïa ki briew ban don ïa kata ka jaka ha kaba ki duwai. Te ngin phai sha ka niam Khristan. Ka niam Khristan haba sdang kam don ïing mynne. Ki para bangeit ha kato ka por dang sdang ki duwai ha ki ïing ki sem la jong. Kam ki Apostol lynnong ba 2, 42, 47 haduh 47. Ngi pule hangto ngi shem ba ki Khristan ba nyngkong ryngkat bad ki apostol ki pynlong jingïaseng, ki pynlong mass, ki jingpyndiah kpu ha ïing ki briew. Katba ïaid ki por, ki paid ki nang bun nang bun, khlem pep ki dei ban don ki jaka duwai, bad la ki ïing ruh ki wad ki ïing ba kham heh. Te lei ka jingwan hi ki ïing mynne ki sdang ban thaw ïing mynne ka dei naduh u snem 313 ha ka por u patsha Constantine. Haba u la ai lad ïa ki Khristan, ka jingniam Khristan ka sdang ban laitluid, kam don shuh kata ka jingban beiñ da kiwei pat, bad kumta ki sdang ban tei ïing mynne. Bad kawei ka ïing mynne ba khraw ha kato ka por hadien ba la ai jinglaitluid u patsha Constantine, ki don kawei ka ïing mynne ba heh ha Rom, kaba ki khot ka ïing mynne, ka ïing mynne ba jong John Lateran. Ha Lateran ha dong hajan Saint Peter Square hangto sa ïoh pyn-i kata ka ïing mynne, to nangto sdang, ta mih ka ïing mynne ba Saint Peter, ka ïing mynne Paulus, ka ïing mynne Petrus, ka ïing mynne jong ka Maria, bad kiwei kiwei ha la ki ri bapher bapher ki thaw ki ïing mynne ban long ki jaka jingduwai. Ka subject kaba nga ong ki ïing mynne bad ki jingkyrkhu ba ki wanrah ha ngi ba wan sha mynne. Khlem artatien, kino kino ki jaitbynriew, kino kino ki jaitniam, ki tei ïa ki ïing mynne, ki tei ïa ki jaka duwai da ka jingmut ba kato ka jaka jingduwai ka long ka jaka ha kaba U Blei u don. Ngi pule ha kitab ba ar, kitab ba ar, kitab Jingthoh Jingkynmaw, ka lynnong ba 7, 16 ka ong kumne: Nga la jied ïa kane ka jaka ba ka long ka jaka duwai jong phi. Nga la pynkyntang ïa ka ba ka long ka jaka kaba khuid kaba kyntang. Nga sa sngap ïa ka jingduwai jong ki, nga sa pdiang ïa ka jingtyrwa jong ki. Sngap. Te jingmut ka ïing mynne hi, na ka jaka duwai ba ki baroh ki briew ki ïa shna, khamtam ngi Khristan, ngi shna ki ïing mynne jong ngi, ka dei ba la mang da U Blei hi, kumba la ong mynta. Ba la mang da U Blei. Bad ki ïing mynne jong ngi ki dei ki ïing mynne ba la kyrkhu. Ka nongrim balei ki mynne ki long ki jaka jingduwai, namar don U Blei hangto. Kitab Deuteronomi lynnong ba 4, 7 ka ong, kano kata ka ri kaba khraw, ka ri kaba khraw kaba don ïa U Blei bad ka, U Blei ba sah bad ka. Ngi Khristan ki don U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Na ka bynta jong ngi Khristan Katholik, Jisu don hapoh ka Eukharist bakhuid. Ha ki ïing mynne ba don ki lyngdoh hapoh tabernacle, bad ka ïing mynne ka long shuh shuh kaba kyntang, kaba khuid, bad kaba wanrah jingkyrkhu ïa ki paid, ïa ki paid jong ngi. Ngi pule ha kitab, ha ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 21, 12 ter ter. Haba Jisu u leit hikai kylleng kylleng kumto, la rung ha ka templ, hikai niam ïa ki briew. Ïa ki briew ki ïa die ïa thied ha ka templ. U ong paralok, kane kam dei jaka. Kane ka jaka, ka jaka duwai. Kane dei ka ïing jingduwai. Ba ngi dei ban duwai, ka ïing duwai jong nga, u ong. Kane ka pyni ba shisha dei ban don ka ïing, ki ïing mane, ka ïing mane ha kaba ngi dei ban duwai, kaba wanrah jingkyrkhu ïa ngi. Te kumno kan wan ïing mane ka wanrah jingkyrkhu ïa ngi? Nyngkong, don U Jisu ïa ngi, ïa ngi Khristan ha ïing mane jong ngi. Hapoh Tabernacle nga ong mynta. Kaba ar, ki ïing mane jong ngi ki dei ki ïing mane ba la kyrkhu, kim dei ki hall, ki ba la, ki ïing mane ba shisha ba long ba don shisha ki ïing mane ba la thaw khlang na mynta kata. To teng teng ki pynlong sha ki hall, jane sha kamra, jane tai. La kata ruh namar U Blei u don ryngkat ngi, ïoh jingïaduwai lang, ïaduwai lang pynrah jingkyrkhu. Te ki long ka jingkyrkhu namar don U Blei, namar ngi la khmat ïa ki. Kaba lai, namar ba ngi wan sha kito ki jingïing mane da ka jingngeit. Wan sha ka ïing mane da ka jingngeit. Ham wan da ka jingngeit, phim ngeit, ym don, ym don Blei. Da ka jingngeit. Te haba ngi wan da ka jingngeit, khlem pep U Blei u kyrkhu u kyrdoh ïa ngi ha ka jingim la ka sngi jong ngi. Nangta pat de ngi wan da ka jingkmen. Ka Salm 122:1 ka ong, leit sha ka ïing mane da ka jingkmen. Nga la kmen haba ki paidbah ki ong, ïa ngin leit sha ïing mane, sha ïing mane. Ïa ngin leit sha ka templ ban ïaroh ïa U Blei. Ka ïing mane ngi ïoh jingkyrkhu balei? Na ïing mane ngi ïoh ka jinghikai niam. Ngi pule kitab Isaïah lynnong ba 2, 1 ter ter u la ong ïa ki Juda, ïa ngin leit kiew sha ïing kyntang U Blei. Hangta ngin ïoh ban ïaroh, ngin ïoh ban sngewnguh, ngin ïoh ban mane ïa u. Bad khamtam ong ba un hikai ïa ngi ïa kiei ba ngi dei ban im, ba kita kiba ngi dei ban im, ïa kita kiba ngin im, ki long ka jingkyrkhu. Te namar kata ki ïing mane jong ngi ki long kiba wanrah jingkyrkhu ïa ngi para bangeit. Ngin ïoh jingkyrkhu shuh shuh da ngi wan da kaba ïasuk bad ki para briew, da kaba ïasuk, da kaba ïakmen. Pule Gospel jong u Mathaios lynnong ba 5, 23 haduh 25 ong, haba phi wan tyrwa ha ka duwan, phi shem ba phi don mano mano pyrshah ïa phi, ne ki pyrshah ïa phi, khie leit ïasuk shuwa. Hadien kata leit duwai, phin sa ïoh ki jingkyrkhu. Da shisha para bangeit, ki ïing mane jong ngi ki long ki jingkyrkhu. Lada ma ngi don kata ka mynsiem ngeit, ba bud shuh shuh ban ïoh jingkyrkhu, wan da ka jingkhuid mynsiem, da ka dohnud kaba khuid. Wat leit sha ïing mane da ka dohnud kaba jaboh, da ka jingmut kaba ym long. Ngi pule ka Gospel Mathaios lynnong ba 5, 8, Jisu, suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Ngi wan da ka dohnud kaba khuid sha ïing mane, ngi ïoh ka jingkyrkhu jong U Blei. U Jeremiah ha ka lynnong ba 29, 11 ter ter u ong, phi wad ïa nga da ka dohnud, da ka mynsiem phin shem ïa nga. Bun bah ki para riewngeit, bun ngeit bah ki para bangeit jong ngi ki shem ïa U Blei ha ki ïing mane ba ki duwai, namar ki wan da ka jingkhuid, ki wan da ka jingkmen, ka dohnud, ka jingmut jingpyrkhat. Bad dei na kane ka daw Jisu u ong, wan sha nga phi ba khia jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Ka Gospel jong u Mathaios lynnong 11, 29, wan sha nga. Haei kata sha nga, u ong, ha ka jaka ba ngi la mang, ha ka jaka ba ngi la buh ki ïing mane jong ngi, namar ka jaka, namar kata ki long ki ïing ha kaba U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngi leit sha ïing mane ngim dei tang ngi marwei, ngi leit lang bad ki paid. Te ban ïoh jingkyrkhu ym tang ïa nga shimet, ïa ki paid, ka donkam ïa ngi ban ïashim bynta ha ki jingleh niam jong ngi. Ki Khristan ki dei ban ïalum lang. Ki Khristan ki ban ïalong kawei. Te ki jingkyrkhu kin wan haba ngi ïashim bynta lang da u nongleh niam bad u, ki paid riewngeit baroh ki ïashim bynta. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ba don ki ban ïashim bynta, shu wan shu ïeng shu peit, kiwei ki rwai, kiwei ki duwai, ïa lade shu peit shu samthiah. Kato kam leh, kam wanrah jingkyrkhu. Te lada ngin shim ïa kata kata da ka jingïashim bynta lang ha ka nguh ka dem ka jong ngi, nga ong ïa phi ki wanrah ki jingkyrkhu. Nga la experience kum lyngdoh mynta, bun kiba ong pat da, nga la wan ha kato ka ïing mane, ka wanrah jingkyrkhu. Nga kynmaw ha ba por ba nga dang don ha Laitumkhrah Parish, bun bah ki briew pat da, kane ka ïing mane ka wanrah jingkyrkhu ïa nga. Nga kynmaw uwei u paralok bym dei u Khristan, wan thang ki mombati, shibun ki mombati. Ong pat da, nga la ïoh jingkyrkhu da kaba nga wan duwai hangne. Kata ka pyni ha ngi ba ki ïing mane jong ngi ki long kiba wanrah jingkyrkhu. Te namar ba don U Blei, ngi hap ban wan biang por sha ki jingleh niam jong ngi. Wan biang por, wan tang shi te por. Slem ban wan sha ka jingleh niam. Ngi wan sha to ka jingkyrkieh. Wan slem sha ka jingleh niam, wah ban mih kloi na ka ïing mane, kata ruh kam wan ai jingkyrkhu ïa ngi. Ba pynïoh jingkyrkhu, para bangeit, donkam ruh kata ka mynsiem thrang ïa U Blei. Nga thrang, nga leit sha U Blei. Ngi Khristan, shisien sha ïew ngi leit sha ïing mane. Ha ka sngi ba hynñiew ngi rakhe ka Sabat, ngi rakhe ka sngi U Trai. Ka dei ban long ka jingthrang. I pule ka Salm 41 ka ong, kumba sliang um ka skei ha ka por ba syaid ka mariang, haba shit ka mariang, ngi dei ban sliang ïa U Blei ha ka jingbun kam baroh shi taïew, ha ka sngi ba hynñiew, ngi dei ban sliang ban ïakynduh ïa U Blei, ngi dei ban thrang ïa U Blei. Bad haba thrang ïa U Blei, ngi ïoh te. Ngi pule ha ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 9, 29. Jisu la leh kam phylla ïa arngut ki matlah. Te shuwa un leh kam phylla ïa ki u ong, hato phi ngeit ba nga lah ban leh? Hooid, ngi ngeit. Te Jisu pynkoit ïa ki shisyndon, u ong, to kan long kumba phi ngeit. Para bangeit paralok baieit, phi wan da ka jingngeit sha ïing mane, phin ïoh ïa ka. Da ka jingngeit. Khamtam ba ïadei ka mynsiem jong ngi, ba dei ba ka ïing mane, wat leit khlem jingngeit. Wat leit namar ba pynbor ïa phi. Wat leit shu pyni ba nga dei u Khristan, ba kine i ba nga dei u Khristan. Kato kam dei na ka jingngeit. Te ba ngi leh kumta, ki ïing mane jong ngi kin wanrah ïa ngi ki jingkyrkhu. Ka balang katei ki ïing mane ba itynnad. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi, ka Diocese Jowai jong ngi ka dang pynkhreh ban tei ïa ka cathedral kaba itynnad bha. Ka don ka dur mynhynnin ba poi ban kyrkhu ïa ki paia mynnin ka sngi, mynshisha Saitjaiñ. Baroh baroh ki ong te ka cathedral kaba itynnad kane. Itynnad ym dei ka rong jong ka, itynnad ki paid ba kato ka rong, ka dur ka dar kato ki mane ba ki wan sha ka ïing mane da kito ki phong, ki sap ki phong. Ba nga ong ha phi mynta kumne para bangeit. Te namar kata, kynmaw, ha ïing mane don U Blei jong ngi. Na ka bynta jong ngi Khristan nga ong, Jisu don 24 kynta hapoh parish, hapoh tabernacle hangne, ki don tabernacle ba don Jisu. Te namar kata, haba phi wan shapoh parish, phi kwah pynduh ïa ngi ki lyngdoh, kwah pynduh ïa ki headmaster, principal jong ka skul, leit nyngkong sha ka ïing mane. Jisu dei u principal, Jisu dei u parish priest, Jisu dei nadong shadong, u khlieh duh. Te u don ha ïing mane. Wat jngoh shuwa ïa u. Wat leit shatai khlem da jngoh ïa u. Kata ka dei ban long namar ngi ngeit. Ngi ngeit, ngi thaw ki mane ba itynnad, ngi buh ïa u hangto, bad buh hangto ba ki para bangeit jong ngi. Nga i, nga don ha Jowai mynta, nga i kane ka stang suthied. Para bangeit kiba ki wan ban ïakynduh ïa nga ki leit shuwa sha ïing mane. Balei? Ka ïing mane kam dei ban long tang shisien shi taïew. Jisu um dei ban long tang shisien shi taïew. Jisu dei ban long 24 kynta da lah. Baroh shi taïew. Da phim lah ban wan sha ki Mass ka sngi Poya, wan jngoh sakramen, wan jngoh, wan duwai Jisu. Ha ka por phi ïaid lyngba ka ïing mane, ha ka por phi ïaid, phi leit sha ki lyngdoh ban ïakynduh ïa ki, kata ka pyni ba phi ngeit ba don Jisu, ba kumta ki ïing mane kin wan, kin wanrah jingkyrkhu ïa phi ïa nga ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Ïaroh ïa ki nongtei ki ïing mane ba itynnad, ïaroh ki para bangeit kiba sngewthuh ki jingkordor ki ïing mane. Te nga kyntu namar kata ba ñiewkor ïa ki ïing mane jong ngi. Pynlong ïa ki kiba khuid ba kyntang. Ka ïing mane kam dei ban long ka jaka kynkai. Ka ïing mane kam dei ban long ka jaka leh drama. Ka ïing mane ka dei ka ïing jingduwai. Ka ïing jingduwai, kumba nga la ong ïa phi mynne, kitab Thoh Jingkynmaw ba 2, kitab ba 2, 7 haduh 16. Ka ïing jingduwai, ka ïing ïoh jingkyrkhu, ka ïing ïoh jinghikai, ong Isaïah, ka ïing ïoh jinghun mynsiem. Phi khuslai phi diaw, phi pangnud kane katai, wan ïakren bad U Blei ïing mane, phi leit phai sha ïing da kawei pat ka jingmut jingpyrkhat bad U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te khatduh khatwai, kumba nga ong mynta, ki ïing mane ki dei ki jingkyrkhu ïa ngi, hap sumar khuid ïa ki ïing mane jong ngi. Hap sumar khuid ïa ki. Ki ïing mane jong ngi kim dei ki jaka buh tiar. Wat sha nongkyndong. Buh ïa ki tiar ha ïing mane, ki tum ki tam ba 30 jait. Kato kam dei. Ka ïing mane ka dei jaka ba duwai jong ngi. Te kito ki tiar ki tar, ki tum ki tam, kim dei pynwit ïa ngi. Kim dei ban kulmar jong, kim dei ban long distraction ïa ngi, ka ong phareng. Ki ban pyndistract ïa ngi, ba ngim lah ban pynleit jingmut ha ka jingduwai jong ngi ba man la ka sngi jong ngi. Te nga pynkut namar kata para bangeit, ba to ngin ñiewkor ki ïing mane jong ngi. To wat pep, to ngin ym pep ban wan sha ïing mane ki sngi Trai. La kumno kumno ki sngi Trai. Phi lah nga wer ïa phi wan man la ka sngi. Nga sngewkmen. Kawei jinglong lyngdoh ba khraw ba kmen tam jong nga. Nga ïohi ba ki paid riewngeit ki wan ïing mane wat ha ki sngi Poya. Mynne mynstep, ïa dap kane ka ïing mane, ki wan ki paid riewngeit, namar ki tip ba kane ka ïing mane ka wanrah jingkyrkhu. Te nga ai khublei ïa phi namar kata para bangeit, ai phi ba ïohsngew ïa ka jinghikai niam ba khyndiat. Kan ai mynsiem ïa phi, pynang syrhem ka jingim mynsiem, ka jingngeit ha U Blei, ka jingdon jong u hapoh ïing mane, ka jingleit sha ïing mane Tista, wat pep, lait na ba pang ba kam nangta, te wat pep. Ba phim lait jia, ba phim lah ban wan ha ki sngi Trai, ha ki sngi Poya, ba phi lait kham duna kam, wan rung sha ïing mane bad Jisu ba don ha ka ïing mane un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te tang kine, ai khublei ïa phi. ka jingkyrkhu U Blei ba kyrpang mynta u bnai baroh shi bnai ba ngi la sdang u bnai ba ar jong u snem 2021. Te mynta to ngin pynkut da ka jingduwai jong ngi. Blei Trai Kynrad, ngi sngewnguh ïa me, me ai ngi kine ki jaka ban duwai. Bad na ka bynta jong ngi Khristan ka ïing mane, ki ïing mane, dei jaka ba ngi duwai, jaka ba khuid, jaka ba kyntang. Sngewnguh ïa me Jisu ba don ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid, ba me don ha ka Eukharist bakhuid ha ïing mane, bad haba ngi duwai, ngim duwai thylli, ngi duwai da ba dap da ka jingaiei, dap jingkyrkhu jong me. Te nga duwai ha kane ka step namar kata Jisu Kynrad, men kyrkhu, men pynsngewthuh ïa ki paid Khristan jong me ba kin ïoh ïa ki ïing mane, kin wan tista sha ki ïing mane, ki duwai barabor, ki wan jngoh ïa me ha ki sipoiya, ha ki sutrai, ba kyrkhu kyrdoh ïa ki. Kyrkhu ïa ngi ki ban tei ïing mane, ai ngin tei ïa ki, ngin tei bha ïa ki, ki pynitynnad ïa ki, namar me U Blei men shong ryngkat, men sah ryngkat bad ngi ha ka Eukharist bakhuid, ban sumar sukher ïa ngi paid jong me. Te nga kyrpad ïa me Jisu Kynrad, sngewbha kyrkhu ïa baroh kito ba rung sha ki ïing mane, ai kin ïoh jingkyrkhu. Ïarap ïa ki ban wan da ka mynsiem, da ka dohnud, da kaba pynkhreh, da ka jingngeit. Bad haba kumta Jisu, men sa kyrkhu ïa ki khlem artatien. Ngi pan ïa kine da me uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam Jisu, to isynei. Ko Maria, ka kmie jong ngi, to duwai na ka bynta jong ngi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, ba nga ai ïa phi kane ka jingkyrkhu na ka ïing mane kaba nga ai jinghikai, U Blei un kyrkhu, Jisu un kyrkhu ïa phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.